Te paralok, mynta ha kane ka video nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok ba phi ju peit ïa ki video jong nga na ka por sha ka por. Te paralok, mynta ha kane ka video nga shu pyni ïa phi ki paralok kiba ju pyndonkam ïa ka Airtel SIM card. Te peit paralok hangne, kat nang mih ki sngi ki por, kane ka Airtel ka nang shim kabu ïa ngi kiba duk ki rit ki ria. Peit, tang ka bai recharge ruh ngim lah shuh. Namar ka jingrem jong ka ka long sha kaba palat. Kat nang mih ki sngi, kat nang mih ki por, ki bai recharge kiba kham tad ka la pynduh noh bad ka nang shna pat da kiwei kiba kham nang kiew nang kiew shuh ka dor kham rem. Te paralok, ka long sha kaba sngewsih ïa ngi ki nongpyndonkam Airtel. Tang ba ngin leh kumno pat. Ha khamtam hapoh nongkyndong, kiwei kiwei ki SIM card kim long tang ka internet ruh. Hynrei ka Airtel te ka biang ka internet, tang ba lada ngi ïa phai sha ka bai recharge te ka la long sha kaba palat. Namar khamtam ngi kiba duk kiba rit ba ria, ngi trei mynsngi, ngi bylla mynsngi ba mynmiet, ka shem jingeh ïa ngi tang ban recharge ruh namar ka la rem palat. Te peit paralok hangne phi ïohi, utu ba 249 mynta u la duh bad ka la shna noh sa da kane kawei ka plan kaba 299 tyngka. Te ka validity jong ka ka long 28 sngi, 1 GB shiteng shi sngi. Te paralok, kaba shem jingeh kein ïa ngi kiba pyndonkam ïa kane ka Airtel SIM card. Namar kat nang mih ki sngi, kat nang mih ki por, kane ka Airtel ka la shim kabu palat ïa ngi ki nongpyndonkam, ki nongshakri jong kane ka Airtel SIM card. Tang ba ngin leh kumno, khamtam ha ki nongkyndong. Ba bun kiwei kiwei ki SIM card kim ju don network, tang ka internet ruh kam long, network ruh ym don. Hynrei ka Airtel te ka biang, hynrei ha lada ngi phai sha kane ka bai recharge pat, ka long sha kaba kthang sha ïa ngi ki nongpyndonkam. Namar haba ngi duk, haba ngi trei, haba ngi ktah man ka sngi, ngi bam, ngi trei mynsngi, ngi bam mynmiet, na kata ka daw ngim lah ban recharge. Te kaba shem jingeh kein ïa ngi ki nongbylla, kiba duk, kiba rit ba ria. Namar ka jingshim kabu jong kane ka SIM card Airtel ka la palat sha duh katta katta. Te lada ngi ïa phai pat ha kiwei kiwei ki SIM card, nga tharai dang kham jait, dang kham shirukom, kum ka Jio, ka BSNL. Tang ba ka BSNL ka kham biang palat, tang ba na nongkyndong kam don network, kam don internet, na kata ka daw ki briew kim ju tip shaphang ka BSNL. Tang ha ki jaka ba long sor ka BSNL ka lah ban biang ka network, ka lah ban biang ka internet. Hynrei sha nongkyndong tang u tower ruh ym don, na kata ka daw network ruh ym don, internet ruh ym don. Te paralok, tang katne, khublei shibun paralok, phi la ïohi sa peit hangne kein, lada phi kwah ban tip, phi kwah ban ïohi ïa ki bai recharge, ïa ki dor jong ka bai recharge. Te sngewbha sa, lada phi pyndonkam ïa ka Airtel SIM card, sngewbha ba phin install ïa u My Airtel app. Sa la dep install, sa check kein. Hangta phin sa ïohi lut ïa ki bai recharge man la u bnai. Man la u bnai phin sa ïohi lut ba ka Airtel ka nang pynkiew, ka nang pynduh ïa ki barim, ïa ki ba kham tad, ka nang pynkiew pat da kiwei, ka nang shna pat da kiwei ki plan kiba dang thymmai thymmai, ka nang mih ki sngi, ka jingrem ruh hangta kein phin sa ïohi. Te paralok, tang katne ka video jong nga ka la kut, ngam da bun ktien hangne. Khublei shibun paralok, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video.